Pagi di ka Akashbani Shillong ka khubor ban puli di ka sanli jana kimat bakongsan jong ka khubor. Shimkya ka Sarkar Meghalaya ban shina ki jakalum syndrome ki bakat kum gejing start science ha keleng gejela ong usumbut menteri rang ba oba singa halang dahar. Penbena menteri ketnat puli puthi jong ka Meghalaya oba Lakman Remboi balakiu ka dan gejela ha ka performance grading index kata ka PGI 2.0 jong ka Sarkar India. Ka Sarkar Meghalaya kan ya yada ya kiriu ngai kristan bat ru kiwe di kijat benriu na kijat nyam bapero per ka jela ong usumbut menteri rang ba ka jela. Bat maham katna Commissionerate of Food Safety, Health and Family Welfare ya kipat ba ban om ba mi kitit klau ni bandi pathar ya ki na kiwa. Ki kubor ki babnia. Usumbut menteri rang ba oba singa balang dahar haning kasiu loong ba ya ka jingsmu ban bu ya ka jakathe syndrome ha nong hali lapen sa teng nakadaw ba kate kamat kadang dan hapdeng kamokat duma ha ka ying bisar ka bala ujor de kinong song jong kate yathan oba dahar loong ba ka sarkar kadang yai biteng bani le minat ha ka ban pen urlong ya ka thong ban pen klan ya ka rukom lum syndrome ka bakat kum ka jing start science da ka ba pendiang ru ya ki jingte jing sna ki bedan kambaro ha ka leng jela Meghalaya bat kadang bud din ru bantai ya kum kita ki project ha kiwe ru ki jakasor jong ka jela uba dahar le thu ba ka jingte ya ki jakathe nyut bakat kum ka jing start science hanong po ka ba ka jing lut ka balong san point prak lut tengka kalaya saprang bat la itu usu sa light li do south li ki we ki jakaban penlong jakalum syndrome hajwai ha ka ba ya karai ka bakhat do ban jiet ya ka we ni gitai onle hadien ka jingkhmi binia ka bakat kum ki kendon sumar mariang uba dahar le thu ba palat ar point san lak ton ka jaklia ka bala kenton la slemba hamarten la de ban pen khut bat ka kam kadang ya saprang Menteri ketnat puli puthi jong ka Sarkar Meghalaya uba Lakman Remboi nin kesengi ula penbena ba ka jela Meghalaya kala kiu kedan ha ka jingle bha ka jong ka ha ka thop bu kedan jong ka Sarkar India ka bala tip ka performance grading index kata ka PGI 2.0 na ka benta usnam arhajar arpusan arpun riu da ka ba kala kiu na ka kedan Akanshi 3 sia ka kedan Akanshi 1 Kaji points jong ka Meghalaya kala long sanspa arpusan point nyo naka sauspa sau pupra bakala julong kabala penlong ya ka jela ban lekni no naka kedan ka basa try du nadu bala pentre kam ya karukom bu kedan PGI hakari uba rembui bala penpau ba ki daw ki bakong sanhi ki bala penla ai ka jela ban ki sheneng ki dei ne ki sinjam trekam jong sarkar ha ka bakanti ka rukom siu tulap ki nei kai ka jingkanti ki school ka CM impact ka jingkanti ki jingte jing sina ka jingpen klan ha ka ban ai jing kai pentibet ki nei kai ha ka digital governance bat ha ki jing sim khia ki bakerpang ban kanti ka puli puthi uba rembui ulang ba ka sarkar ka dan ya ka thong ban nang yai biteng ban kanti ya ka puli puthi ha ki school jong ka jela usumbut menteri rang ba ka jela uba sia balang dhar nen ka siu loong ba ka Sarkar Meghalaya sian kan sa penbiang ki jakadi jing die ban penken ria ya ki nong die madan ki ba di jing die ha ki lenti ya kejat halai umkra ka sarkar klale ya ka ni na ka bentaban pensuk ya ka ya ka yen jugi pat ba nong ya lenti bat ru na ka bentaban penbet lenti ya ka rukom di jing die ha ki surok ki lenti pat ba uba dahar lo ong ba ki bor ki beri kmi ki lum jing ken ya ka jing don jugi nong di madan ki ba ha ka than mot pran bat JS road ha suwa ban penken ria ya ki se ki jaka ki bala mang na ka benta jong ki uba dahar lo ong ba ya ka jing pen kriya jaka onle kendiat pa kendiat daki kela hadien bala dep itu iki jaka ki babiang ya ki nong di jing di madan bakin penya yo ya laki mar klem da penthut ya ki jaka ya pat ba usumbut menteri rang ba ulo ong ba ka sarkar klapen kre iki jing sandur ha ka rukom penbiang ya ki lap kamai jong ki nong di jing di madan da ka ba pelat ya ki lenti ya kejat ban pendan kamlat luut da ki nong ya lenti kani ku kubor kawan sepi na ka Akashbani Shillong Naka Akashbani Shillong tangini peteng jeki kubor ki berang sa
Katnap sarkar kabari khimi ya ka jingsingan ha ka bam ka di jong ka jala kata ka Commissionerate of Food Safety, Health and Family Welfare Department kala penni ka jing maham sabaro ki pat ba nong song snong bakim dei ban bam ya kinu ki jet klau bat bandi ya ka na ki tulong ki bala penjak lia de ki dawai ki batut ni ki jakarep. Kati kita nak sarkar kala ong ba ka jing klah ka jing long jing man jo ka mariang kala penlong kenrei ya ki tet ki balong bi. Bat karukam bam tenrai kumba julie ya kitet klau kam long su ka basengan kipat ba kila ban bam tangi kitet ki batikina ba ki dei ki ba larep kerpang kate ki jing maham kamana ru halo ka jing sat ya kitiar ki ba penan kam ha ka jing sendet dawai peniap kenyang ya ki jing thum ne ya kinu ki jat dawai hajan ki jakatong ne ki wa ki ba penan kam pat ba na ba kite ki dawai ken penlong bi ya ka ha kite ki wa kam tam ha kapor bajur selam la dadan kibri ki bapni ki dak kisen baki yo bi na utit hadin baki lani hadin baki di ko ne ki wa ki de benlet mar seki jaka ajing sumar ban yo e ka jing yarap usembut menteri rangba ka Meghalaya uba sngau bahalang dhar nen ka siu lo ong ba ka sarkar Meghalaya kan ya yele ban ya dai ki ringet kristan bat ru ki weri ki jat benrio na baro ki jat nyam ba per ha ka jela kate ki jing kren juk ba dhar kelawan hadian ba menteri rangba ka jela u konrat ki sangma ulai alam ya ka kunhun mi khmat na ki nong elam niam kristan bandit ye kendu yo menteri korbari juk sarkar India Amit Shah ha New Delhi ha ka bay day bat ka jing chmu pun kalai ki kendon jong ka an Foreign Contribution Regulation Act kata ka FCRA uba dahar lo ong ba ka tega kenhum mi khmat kala pen pa jing sokhya halor ka jing ta jong ka FCRA bala chmu ban pentrikam ye ki jakatrikam ki bala penyat da ki kenhun nyam ki bekenthop ki jaka pulie ki jaka le isne ye ki parabrio bat ha ka imlang salang ki ba ajing sakri ki pat ba ha ka leng ka jela kam tammi ki jakanong kondong uba dahar lo ong ba ka sarkar Meghalaya kan yai beteng bande ira ki jing ut jing nam jugi pat ba ka jela hakmat ka sarkar India ha baro ki khap ki badan kam kale niam bedin klam ka baju rakhi sisin sisnam ha pedeng jat benrio penar jong ka jela Meghalaya kelas sedang naduk kan riu tarik haduk ka kendai tarik menta ubenai naitung arajar arpun riu kate ki jing niam ka baju penlong da ka senda jowai ka long ban be ka klam ka ngo na pedeng jat benrio bat banduai na ka benta ka porot ka babha bat bapahu pahai ha kate kita masa ki benda ki bakam kongsan ki kenthop ia ka jingwan ra ki rot ki balasna pen internet bha hala ki dur ba per ha ka lempung adnar bat ka jingi le ka ya ka bol ding ka balatip kum ka dat lawakor la penlong ya ka program ajing kai pen tibet hanum po kata ka district level training program halor ka UN newer modules and anemia mukt Bharat digitalization ha ka singi ka baara menta kata yau ha ka ba lawan menisi menta lang de ki medical officer ki supervisor bat ki block data manager ban pen klan ya ka jingtip jong ki sapang ki rensan digital ki ba la pendan kam na ka benta ban ajing ya da na ki jing pang bat na ka ba te la kam ni ki jing dunas nam kata ki lempung ka bala penlong da ka district immunization division da ka jing kersan na ki consultant ka UNDP ya ka jing ai jing kai pentibet la phai khmat kerpang ha ka bakham pen bhai ya ka jing yo lumi ki data ban pen khlan ya ka kom bot din ya ka kot ka kya bat ban penti kana ha ka ban ai ki jing sakri ki bapaka bat badan kam ha ka pang ka sitam kinong punya kila ong ba ka jing penbiang ya ki frontline health manager da ki tiap digital ki badan kam kan yarap kan ti ka kom trikam ha ka ba ajing sumar bat ha ka kot ka kya ha ka leng ka jela Meghalaya hadien habot kajingi lek kai FIFA World Cup menta kala poi sakawat ya kun ka bapra la ni ka quarter final ha ka ba kajingi lek kai ben kong kan long apden ka France but Morocco ha ka por shibeji siteng steps nya jong ka sipotere kiri ki be yo ban rung sakawat ban ya kun ya ka quarter final ki kan thop ru ya ka Spain persa ka Belgium Norway persa ka England but kiri jong ka FIFA ka Argentina persa ya ka Switzerland kat tu ni ke kubor kelakut ke belawan sepina ke Akashbani Shillong ha ka por prabajing in the so pat baka Delhi station na ka bantaki kubor ki banwan naka